Itu ba pyngai ïa me ba ïoh ba jingpang. Ym lehraiñ ne dei. Wei shuwa hangne la jong. Pynlong ïa nga lang ju kynkoh than iwei. Ne ngi te ngi sian ngi leh da ki jingsngewthuh. Oh kumta. Kumno me thikna ba me la lait? Ban tip ïa ba me la kit sharum shnong kane ka jingpang khlem da tip khamtam kane ka rukom ïaid rukom ïeng jong me. Kumno lei ban tip? Te me tharai u tip kumno to? Dei tang da kaba leh HIV test kaba me men lah ban tip thikna me ïoh ne em. Oh shisha dei. Ym tang kata da pyndonkam jingïada du sman ka por. Ym dei tang ban ïada tang la jong, ym dei ïa kiwei ruh kumjuh. Te mung bro kata na mut tharai u shu sian hi ka mut ni lei. U shu sngewthuh hi em na kumno ne te. He? Mano ba ong ïa me tang u shu sian men lait ïa kane? Ka ju kti ka jingjakhlia. Da me deng gloves me la lait, ka jaboh me la lait, ka satah ka ïing ka sem me la lait, satah ka bam ka dih ruh. Ta ka daw donkam jingïada khamtam ki snar kum ma me. Ïa la jong ruh men lait, ïa kiwei ruh men ïada. Ka dei mynta ruh. Know your status.